Shubor nakaslem jong unong san hima. Kakun Hindu Tribe National Awakening Movement mentakasngi ka pratarik nailar arja arapsaw hapo ka jingalam u president ka KHNAM State Youth Wing usamla Eric Swear kilalit banjungo ikibenta jong ka than dauki bakur bat kiwe kishnong kibadan ya ka jakarung jakami hapdeng ka India bat ka Bangladesh ka jinglet jungo jong ka KHNAM mentakasngi kalong banpet lahato ka don nam ka jingshong sup shongshangan badru banwat jingtip la ka don nam ka jingyo rungtu kinong Bangladesh Syakari India lingba ka jala Meghalaya. Nakalyang usekretary shnong jong kabakur dauki habayakran bat kilap pathai khubor ulaong bokumba ka long menta kamdon AA ka jingja kaban penthut penwit ya ka syongsuk syongsan jong ki brio ka than khaput bat nakalyang ki BSF ru kila perking bha ya ka jing pahara khnang ban omdon watang uweru unong Bangladesh uban yo rung Syakari India. Kun Hindu Tribe National Awakening Movement te dakajing mensiam ke basukya habang ilayo iha ki social media bat kilat patai kubor ya ki jingja ke bejah kari Bangladesh bat ke balabu ru ya ke syong siir syong ma ya ki paradok ki parasnam ki jongi ki balong ki kun ki ksir ki jong Hindu Tribe nyuskum badan hakini ki border silentar pak Bangladesh nyumla klem lawan man yukjat bat ban saki ban man tia kendo bat ki brio ki basong ki ki jaka bat ban yo ban tip ya ki jing sisa barok ki ba ka don nim sisa ka jing ma lani ka jing song sier ya ka jing song sok song san hakini ki jaka timanta kumbang ilai don kat bat skatrish nang bat ki dekat jong kasang ila saki sisa ba imat nakalyang ka sarkar kami bat naka sarkar jila kila kentu sisa iban penkanyi ki bor pahara hakini ki border tingi gum kenam ni bo ru kani ki jing terwa ya ki bor sensar kamtam ba kindang penkran syu ya ki bor pahara namar ba kajing syong shangan ke syong kampat da i don kata-kata lese kamit ke yong hakino ni ki por kala bandon ki jingja seta sisilyang modar bat simit kila bandon ki jingrung tu ke pasir kai bat kum kita ki jingja kinum dei banwan ja kini ki jaga daga sarkar kapun khan cucu ja ki bor pahara kumbang ila tip ba sarkar kala impose daga curfew bat ke section mon fufu naduk ki riu buji demit ba kan riu buji men step tinggi kirman mahapo kini ki curfew ki kenta curfew ba kan penting na ya ka jing khanglat ya ka ni ka border ba ki brio ki ban sesilyang jong pot jong Meghalaya kinum yo ban reng tu bat lada dan kinu ru ki ba persang ban rung tu ba ya ki an num nyau shu kum ki nong tu nong thiem bat an nyau ya ki da ka an ka ba kham e jong ka sarkar India ban pengat ya ki kum ki an jong kita ki nong penyaki pertai nani ki bala cross ki wai pat ki benda jong ka state kani ka dei ka kan bu ru kum ka jing sneng ya ki wai pat lem kum ta ki nyai mlien banyai rung ya sa bakin pentau ki jing kulmaris kini ki jaka ki jongi te nga kum wai ni ki khat jong ka khnam ka ba hadin ba ngala dep yang ni ka election MP ti ki brio sana ki la ai si sai ka jing kersan bat nga simet i ngamla khlem dawan ban jungo ya kini ki jaka bang akirmen ban nang ni sekamat nginang ai ka jing trai ka ba khamba susu bat ki brio ki basong ka border bat ki dekat jong ka khnam ki porok ka wai lengkat ba person jongi bodan naka state youth wing ba Ericton Swearตอนนี้ก็มีซับสมบัติอัคลีปีนักเรียนน้ำแบบกีฬาวันป่วยกระดูกชนิดสนองตรงนี้คือน้องสนองหากนี่ขับรถบดารินดูบังละแต่กระบวนนี้ก็งักว่าบันคอร์เรกต์ที่ว่ากันนี้ก็ลานพูดอาทิตย์ชาติกันหับบักkurกันนี้ก็ดังที่ke area jong ka bakur sampai su apa ke area dauki bat ke dinge per apa yang ke area jong ka dauki bat ka bakur ke kelong kumi ka dauki ka hap apa ka ilaka darang bat ka bakur ka hap apa ka ilaka nong talang tengi baro arhi ki ilaka ngi hap hapo jong ka West Change Hills bat ye gi bajia man kini gi banai bladep ba pilai page na po social media po Bangladesh mo ki gi incident ki belajar ki po Bangladesh awak nadu ba kini jingja
ngamla ban len ban su keno ne ha kaliang bai dei bat ki border security force kupli gila taji ya ke security jongki gila pahara bah te bon ong ya kata ka jingrong jingmi khala gi bri long nang ni jaka bangi yang ka ceduk sichi sa sinong jengi long kamdon syu kumba mensua gi sai wan gi ni gi baya kai ar nomor mantali kimdon syu te long dagoi kaliang ka bah hi ha baya dei bat kini namar ka ngidon kam hi bahkan kam tai ka border jongi bangin sengai namar sua banjia kini ke po Bangladesh so ngi tin song border ngi sem ngi jing kum hagi kam satu setiem hagi babun ki rukom tangi bu kali kum kani saruk serok kapot ngi syara di bateri ngi syara ni kitai ta dei bat kini beli ki BSF dei bat ki BSF ki sem jing banyak keren banyak tin terli namar kim dei tiki kasi hagi tin long kasi jongi kibun ni ba poi kani boy war penaru seorang nong selong unong maram na cie tin katlik kaya per ke bisa pi umla re ban pasoko ini ni karpat mo ya ka sarkar bat tunjuk di district council baki di ban bu ki force jangki kam tam ma bede sikini kapot jangi kenang bakin pensuk ki BSF banyak interact banyak pasoko batang kini ki district council force ki bala ban itu ba kinu gide ki kasi kinu di Bombay kinu gide ki Indian kinu Bombay panong ha bede bat kini ki Dakar Bangla te pindai manway paway ki sim kajo sikajo tawai ngatip kai ke bajes po Bangladesh menta nakaliang gini ki opposition ki balaya ki win menta ki don ki jing mensau dia le bat baya kwa hi ban ya put kala kum ek bru jeng ki Imam Malik ban nak baya dei bat gini ki bru jeng ki Imam Malik kin kwa hi ban pet sani ban tengen ka baya dei bat kata long nya kum sekretari menin sau bojing nak tidak yang meeting bat ki BSF bakum nong min ya pahara long ban ya pek perman bahaya ke jing long jingman dapat batang mangihi kamlong ga basok bat ke basingai kata kadang ngaban biang saisen ada ke sarkar tunjuk di council ada ki kloy ban le ya ka badon kam makin pha supaya yung pising sini kan kampot sok ini tengah na kalian kom sekretariat amban na isu ban batay kesyong kajing start dan beriu bahalor bapik bakau pakat jong kari yang tak semua te kamut haba kumta ngilayo ya kajing sai khendiat ba kamdadan kanu kajing thot kajing wen kamdadan kajing kolmar hadot ata henry kajulong hi komenswa ba kidon hi kita kajing satu satiem banadong sedong henry ka jingpan jopi na ka sarkar ka longbay kita ki constable enforcement ki bala kamtaman sulthu ya kasur ba ka kantin ka jongi ki local people la niki beri ke banasini kamu tang si kantin hi ka bamut ba kani ka jinglong jingman joga ni ka jinglong bamenta kamtam kini khab borda kamut kamdadan kanu ko bangin habani kulmar ne kanu kajing wet jingthon kan ko mujing adu menta meni da kamdon re kajing wet jingthon namar ngi sin ong hi ngi singai nama da kajing don ki BSF ki pensingai bah long ki bapli na kalian jong ki kat bakila ya 100% jong ki ai mo hawai ngamla banlen yang kata kami understanding ka don hi hak tip ka tele namar BSF man way BSF one man ki khap jong kari jongi tengi ki kasi nang ni ka kham sem chung hi na ta ka daw long kami bandon supaya majong ding mo pan pensuk kami ka khnam ilawan hangi po dauki bakur ban ya kundu ya kinokit kamsnok te nakaliang jongi layo ba kundu ya sekretariat hadil ba layo kumi ilat ka kubama ba kedan ka jingnya kaja ka bajur hadu ba ka prime minister jong ka Bangladesh ka hapania suki tang nak daw kita ka resuk ka jeki jong nak Singapura jong ka Bangladesh habai dei bat ka resolution te kedan ki video ki bala sapryang ba kedan ka jing up jingma ya ka setiap jongi mar ka kedan yo kala pendan kini ka jing paiwer ka jong khar Bangladesh sani kumta hin kalian keseng mata smi lawan ban jungo ye kini ki thain ki bahap hapo ka border boundary jong ka India Bangladesh ti ustunat pat abang ye kundu ya yoskitri jong ka snong bakur doki kulong ba nakaliang ka snong idan kita ka jing kontak bat BSF pat hadu menta kamsem na don kanu ka pen up ir yengi ma kum ka cek menrio ne kita don ka sta strict ba kini ki nakaliang ka BSF ki pahara baik 24 hours bat kalong strict ba unu khar bangla umla hi banwan sini klem ka
tot slag lobiang ti nakalang sang ni tentu kum gajing ai advice dong ke trisnong uang ba dara long kapala ba markini ti spy BSF ide na kiwi ti jela batuan ti kacing kakin hit ti yesu tu ma ti pat kanyarap lu dada kidan nakalang kadsu kultur dada kibu dada ki enforcement lajong nang kan sup ban identify yaki kibru lajong ma namar tinteng na raw umuli BSF tinteng ada ki khar bangla ki wan rung tu na kini ki line bamker BSF untuk uliu di nong Meghalaya na umdai te hangta kala ban ki rung tu te na kalian sungi ni hap kum ka polkal parti hi sai kuntu ya kani sim government ba dalam kumlo ba na kalian ka council mo nani ki bro asli council ba khagli ki bodar line kimbo lak chong enforcement nang ba senior rap ya kini ki BSF ban identity kinu ki nong Meghalaya kinu ki Bangladesh angum ta hi te